Pai ba ngamit scam. Ba jing kersan ga jopi ga Voice of the People Party. Kam dei na kanu kanu daw. Kam dei tan jing roi kong deng kong na. Henry dei na mar ba pi snow to yakin nongrum jong ka party. Ba ba pi kersan ya ga party daga jing so to ka jopi yakin nongrum jong ka party. Ba pinang scam ba pinang ya kersan ya ga Voice of the People Party na mar ba ni na kalian jong Voice of the People Party nimbat set kala ya pi upai ba. Isariki imbat set kala ya pi. Yamali jong Voice of the People Party imbat set kala ya upai ba. Jong ki constituency ki bejit bat khamtam yu pai ba jong jala KMDC ki jongi ki percet kala ya pi pai ba kidang ai da jing sekri ka ba pha na ka menta jong pi pai ba na dalau habadon ki jing pen thame habi menta kai ka ba kili ki ba don ba persa ya ka Voice of the People Party ki kwa tang man peni ban pendo men sim ya ki nong kersan jo Voice of the People Party khnang ma phinom kersan so ya ka party ba phin snow ba o Voice of the People Party kala do ya ka bor jo ka ti kurungin kersan ka Voice of the People Party Henry kum ki nong kersan nga ai ka min sim ni pi nga ai kata ka jingskan ki pi ba nagaliang jo Voice of the People Party nyempat set kala ya pi ba ngin ye troi na ka benta jo pi ba kum ba phila kersan men swa ya khot ya wer si sempat ya ba phin scam ya ka jing kersan ga jong pi ya ka Voice of the People Party hoi kumala om ka don ka jing pen thame ka don ka jing persang mentang man pen I ba ka Voice of the People Party kala hiar hanong krem ki pen I kumno ba ka party BBP kala hiar kala chakong khat heneng nong pi ki to ki bami na ka Voice of the People Party ka ba ki ong ba ki bami na ka Voice of the People Party ba la kersano I ka MPP kidai kibre ko bala mi lepa nado ka MP election kilan mi nado ka MDC election kimdon hi ha Voice of the People Party like no ikersan iba adan house of arjar apply ka MLA election Henry ki up yagani men pinmi kubor banong ba chakong khat ka VVP hang tai hanong kram ban pirum se MVP kinong kersan ngarang yo banya kren hang ni kini kisi perkinong yanam jongka party perkinong song snong tai hanong kram biong ba House Lab Arajar Rupran Iba aden inang tam kambun syo Nang tay Naga constituency Inang yo kanang kijingchop Kaba kamdon burom House Lab Arajar Rupran Nadraw pa iba Wat perki kusway Kadon kijing persang banong ba O kamiting choko Voice of the People Party kalahiyar Hilaw wan ban pin ya jakta khana kaleng-kaleng Hinay pa iba Nagalian kajong ka Voice of the People Party ini scam ba pi ya kersan ka Voice of the People Party pi ya kersan omtang nakabentakan ka bay election nakabenta election sa Lok Sabha henry pi ya kersan du nakabenta House nem arajara pra ka jing kersan ka jong pi House nem arajara du pra kanong ka kam don kam sibune nagi way part ki election bale namar ba ka state government ka dei ka sarkar ka bala panwanra yagi jingkala kibakta direct ipi upai ba o ke district council ru ka long berangkam hele ke district council no ipi ka don tang sipo khat boy tili ki subject haka kamla dan trei palat namarwa kaduna ka subject ka ba constitution ka ai ke district council na Lok Sabha ru no ipi ka don kata ka jing don kam ya ka ban trei na ka ban tau pai ba henry ki subject ki badon hang the hadalhi kiti ki subject ki bedai but ka India level hene ki bon ki subject ki barakta ibi pai ba hagane ka jala ka jongi kadai ka sarkar jala nadana philla ba hagini ki snambal leino hiyo iba bon wat ki union minister nang the nadalhi habaki yo lang ban long kum u chief minister jong kanu ko sarkar jala u resign mane ka resign nang thi Delhi ya ka ban long u chief minister ne ka chief minister jong sarkar jala namar baka sarkar jala ru ka don ni ka bor ka khra sibune ya ka ban trei na ka benta ka jala ka sarkar jala ka don haka ya ka bor ya ka ban pet ya ka kwat kya ka sarkar jala ka don haka ya ka bor ban pet ya ka jingnang jinsta ka sarkar jala ka don ban pet ya ka shongsuk shongshan kadon haga ya ga bor ban pin be ban
yada ya kendau ko siap pat kiwi ki subject nganong ipi pai ti la tapi ailat ya voice of the people party house nam araja rapufra kan long ka jing sup jing singa nya pi upai ba habang ya pe ya ka jing nang ki start ka jala ka jongi kalong ka ai ka bas ngau dia sibune ki paralok jona ki bami lagi wei ki jala menswa ki puli hakania shalom ya ka ban yo ya ka jing hikai ki bapura ka jing hikai ki babha ki lepat sa ki wei ki jala ka jongki ya ka bagen long ki nong mikmat ya ka bagen long kita ki officer ki bahe bar ki buat ki bana sabar jong kanor isu ki dangwan ban puli hang te shalom hendai nganong i pimenta ngaraya kendu ikini kino hikai ki baturai hang tai handihu ki badai lagi wei pat ki jala ki kren ya kani ka kentin ki yong bang nasnusi banyo i ya kata ka jingnang hinsta hang ni hajala megalya bakada hiar hadu kata bat kadal tenra hi giong kamdai ba omangi wat ki briwa na bar ki dei i ya kata giong bakadai na barba ka sarkar kampe ya ka jingnang hinsta balai pai ba anong yupi ka jela megalya menta ka khamsniu haga jinang hinsta ban ya ka jela biha ka wei ganong ba nadu usna marajarla nganong ipi pai ba ya ka kamsan himas sima ka jela ka jongi na yo benrung da gitu ki perkhat ba kamsan himas sima ka kam politics ka dei ka kam ya ka ban le business ante ki kim yo issue ipi pai ba kum utau pai ba ban ai kata ka jing sekri ka paka kata ka jing sekri ban wanra ka roi ka par ba bun kilian hindi ki i tang kumno bakenyo ban le business na tada ha ba karukom teri kam benta abagi ong ka roi ka par Karoi kapar ha kani ka sarkar ka minta berwat agi sarkar ka kham mensuaru ha ni ka jela ka jongi ki khen be tang ya ka tu ka roi kapar ka ba ki hi ki yo kan pentri kam bat ba ki hi ki yo ya ka kam ka jam nang tu bat ban pen ai kam ai jam ya ki tu ki badon hasenda ki jongi na ka dang minta ha bi kren ya ka roi kapar ki kren be tang ya ka ta ka jingtai hemlengan ong ye pi hang mi pai ba wat kita ki jingtai ka ba ki tei lu ni dei kum ki pai ba ban bo ya ki jingkeli hatu ki ni ki jingtei jo sarkar kawan ra ne em ka jing mentoi yau pai ba but kini ki jingtei jo ki sarkar kam long ne em ki jingtei ki babha bon ki surok sna masendap sna tang kanu katu kani por la jotno ka surok repair tang adien katu kani banai la jotno ni kum ki nong snong ni don ya ka hok ban keli ni kum ki pai ba ni don hok ya ka ban keli ya kan ka sarkar banyak ekonomi ki jongi ya kata ka development ya ka ba ki wanra hatu ka development ka jongi kalau man pimentoi ya ki lane ban wanra sisa ya kata ka development ya ka ban mentoi upai ba nganong ipi pai ba ka surok lada kila dei ban sna sisa kumba dei ban sna nganong ipi kan khamne ban habane ka surok haja kam penangkam repair no la dei ban yo ban penangkam yo untuk pisah jong pai ba na ka benta ki wei pat ki benta kinon ki jingtai ke ba ngayo ingan ong ki pai ba ki ba ki latei ke ba ki tu ki badan hajan bar kinong me kpat ki jong ingalayo i ka jing mentoi henrei ka jing mentoi u pai ba kim yo i ka jing mentoi ngane tu pi ka wei constituency utaw wei mele u latrai uang bangalawan ra development wan ra ta ki jingtai ki bu na ta constituency Henry kita ki jingtai andala deptai upai ba yo jingantoi na kita ki jingtai lasna ya ta ka yau kinong rap Henry hado menta andala deptai ya ta ka yau kinong rap wat sikilo ujhur benyadi hang taru kimpat jadi lasna ya ta ka hospital jong kini kamdi hospital ka dispensary nak mata kimarat Henry kiethu kita kinong song haba kilet pan ya kadawai buat kadawai wi om kadawai harata jenis flex hakini ki badon ka bor menta ki kwa tang men pini sabar pan pini bangi don ya ta roi ka pa hende ka roi ka par kano silang kam toy so pai ba salansa na ta daw kidon bong ba ki baroi kila roi hende ki ba par kila nang par namar bakar hukum yo jing mentoi kamlong kawasalan sar syau pai ba
ki pai ba ki babon kim yo ika jing mentoi namar ya gitu ki benta ka roy kapal ka ban yarap yo pai ba ka sarkar kam sim la sim jingker kle ai roem ngana ya pi ke nuksa habamnya pe ke nujor ya ka jingrem jo ka bai pule hang ne hajalar ka jung kalong sausha sansha banyak ka ba kisamlah ki weipat ki jalan ki pendut nak benta ki jimpule ki jongki namar hagi wei ki benta jong ka north east ki jongi habagi let pen pule bon ki pule ha ka skol sarkar ane ki skol balayo jingrap na ka sarkar hindi ke ai ka baja kalong ba hang ne hajala ki jongi ki khna ki ba pli ha ban pen pule hagi school private hagi college private ki ba remdor but henry kai ka basusi kalong ba wat haba ki sew ki sew ka barem hindi kim sim layo ya ka jingi kai ka ba nakalian jo voice of the people party ngala de pen bisa ngala de pen pet ya ni but nila raidu bahaba ka sarkar jala kan ha po ka jingsen sha ha po ka board jo voice of the people party ngende wan ra ita ka policy trade kam ya ka ban yarap yo pai ba ba unom ha ban pelut daki po hajar ba daki lak nakabenta ban pinpuli ya ki khon ki ki jongpi hangani ka jala ka jongi mentale pi babon ki minister bon kita ki badon ha ka bor kilas dang mentai wat ya ka ban sen ya ki hospital private ki jongki nganong ni pi pai ba ladang ki badon ha ka bor ki balong kum ki MLA ki balong kum ki nong sensar balong kum ki minister ki sedang ban sen ya ka hospital private ki jongki hatu kinle ye na ka benta ban pin klan ya ka civil hospital hatu ken pin klan ya ki CHC ki jongi hatu ken pin klan ya ka PHC ki jongi nganong pi pai ba kinom le ya kata namar lalaki le ya kata kinom yo nong su maki hindi ki kwa ya ka ban pin yo nong ya kita ki hospital la chu ki jongi adra pai ba yi kum kinong sok slong jong ne ke jela ke jongi jong ka bri nyu trap ke jongi idai ban kup jingut ya ka ban ngin kam kan ti banong ba ke sipot ke jongi ka bangi don ni kte ke jongi idai ban wanra ya ke jinggala ha ka ni gas jela ke jongi idai ban wanra ya ta ka sarkar ka ban pe na ka benta ka bentoi lang jong upai ba pai ba ya kwa banyak khot we re pi ya ka pin a ya ke jingkersan ke jongi ya ka nong rim jong voice of the people party kanong rim cho voice of the people party la pension nong rim halor ki artali kimat ki baron kam kata kabay iba strong khajana ila yo ban kren kalong man wanra ta sensa khadar kabaku kabasuba habayo ya ta kom sensa kabaku kabasuba kabalai ta kabamsap hanoi pi pai ba ka jing im cho pai ba kanong kabasuk sibone habaginong yalam kemlong ki babamsap kani ka jingbam sap aka jala ka jongi ka pinmi sibon ye ki jing e na ka benta ki nong song snong ka pindukhai ka mensim jong ki kon samla barka wanra sibon ye ki jing e aka jala ka nong ipi berkhat nabi lada don ki officer ki babam sap lada don ki minister ki babam sap ha jaga ban poi ka jing rap so pai ba ka jing rap kan ja no siteng nanti urajiv kan hi min sa kuren ye kan wong ba naka shispa tinggal belamang ke sorka naka bentau pai ba shispa tinggal kendai sang tinggal kajak lentino berkapoi so pai ba tang sang tinggal naka liang joko voice of the people party ni kuat ben pentikna baka pisa chong pai ba kanom ja naka takadaw ki MLA joko voice of the people party ha baki pentrai kam ya ka MLA scheme ki pentrai kam hakador ka basyai bau pai ba unyo chingtet bau pai ba unyo chingmentoi lengba kini ki MLA scheme ki ba ki ko ki MLA jong party ni dal man a so pai ba